Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ladangi yanujor yaga jingdon kisipai hapo kari. Kambon hi kindai. Kibani kibenta kibalong pedeng jong kari. Negita ki mainland. Henry ngim tepat. Baki breu kasi penar jong iru. Kim kom hakani kam. Nadu kipor kiba menshwa. Bat hadu mentah. Hakabi day bat kanina kaliang ke coordination committee jong ke Indo Bangla Riwar people hadin ke jingklat no jong uwei urang ba ubalong ru sipai khasi ubale adon benta ke jingele elaj lo jong ke ri Bangladesh ka ba haus nem khat khandai spa anyo puwei bat yoni urang ba la tip kerteng kum uba Afrika suting nakaliang ke committee kalapha yo korwo snolem jeki bahaying hasem daga baong baka komiti kas ngoket ram shibon halor ki kambarat ba jong uniu breu ban layo ru ban pendon buram yu ha urisau arajar arpuwei hakasnong mau ringkang ya ka jingle nyam ka ba khaddo na ka benta ka met ka badang sa jong ba Afrika an pendep la shai ka sngi ka ar tarik unno pra arajar arpulai ha aula punji ka badon ha Bangladesh hapo ka jing penyat jong ka balang Catholic nakaliang ukun jong ba Afrika uba Devi Khongla ula pentim baya ke jingle nyam le rukom khatdo an le de kabalang bat ka yeng ka sem kaban long ha kapor khat arbaji shiteng sngi katba ki sipai jong ka Bangladesh pat kin le buram yu te rangba ha kapor shibaji no phai sngi